Kitrai Kendau jongka Government LP School badan Hamau Laingut East Khasi District. Kila pen i sendon da kabor, da kaba kila khang tala sendon ya ketika Slam Ajing start syaki kena red. Nakadau baka DI office jongka East Khasi District. Kam syamlas ngap ya kejing dawa jong Kitrai Kendau. Katkum kejing ete ba mensyua. Kitrai jaka kila kerpat na ketenat sorkar kabadai pej habaya day ba ketika benta. Ban kershan lem katkum kasos kular nadu usnem kat kendai spa nyau pen rew. Nadu balaseng ya ketika Slam Ajing start syaki kun hap ki berit. Henry la keno baki bor ketenat kim patau satya. Ya ke baki trai jaka kila bu ya kasos kular. Katkum kitrai jaka kim banse ban khang talashi sendan ya ketika Slam Ajing nang jing tem. Bat lada ka sorkar kamshim kia kala day ban kot ya kitrai jaka. Ban yakren kenang ban yaj bet yaj renti. Lam kumta kitrai jaka kinom ailat syu ban pli ya ketika jaka pule. Ngang ada kun seu jong ka pri nom sap haji por kun trai jong ka spir nom sap utrai jaka jong ka tei ka jaka ka badon ko maulingut is ka siham ka ba don ka jaka pule bangla ais ngubha na du por ka ba mensua sya ka trak pule puthi ban pen don kam ya ka tei jaka ha ka ba penang konsta ki khuri ti jong ka tiga snong ba ka thani berhoi hanai ka ba penlengo ingi na du ti kisnam ila don ke jingete ba ngin yok ke jing mentoy hadin bagi ai ke cika ngin sayok ke jing mentoy ha ka lian ka yok kam jam hanai ke sorkar kam sim la le ie ha kini kisnam baladat ngilai budin ban penerukam ni ya ki persa nane iki trai jika ba dei na ka ying jungi hanai kam sim la priao hoi kila thung spor ya ka we na ka trai jika antai hanai tang katu ne por kalai kai kum bakhnai snam hanai kala kilai wegno eka hadu menta kim sim la thung su Tadai nak ni kadau la pelong ini ba mentak sengi ba ngin khang talano ya ketika cakap pule khang ba ka sarkar la ne ka office jong kedi ai kan simkhia ban penbek ha ka bede ketai caka te nagalang jungi ngim don e nong ni demand ni kwa hi ka e ba I maintenance jungi labu yangi ha ka ba ngin yo I bha ha ketika ka cakap pule ka ba don ha ka caka jungi te ngamna don hi sibun kinten tang kini kinten bat ni ngets kemru baga office ka department ka baripet ya katai lengba ka DI office kan simkhia ban ne penbek kham kloi khnang ba ki khna kinam du ya ka pule puthi ane ka ta ka por ka jungki ha ka ban pule ha katai ka chika